Kajing penkrea ban plino ya kapatar kema model degree college kalaya chai. Kasurkan Meghalaya kan saplino ya kene keslam ai jing hikai mentau snam arjarar pusan. Kene kede ka kubor ke babha bar ke badan jing kermen ya ki samla pule ki ban yo ya ka risol jong ka embos arjarar pusan. I director jong ka higher technical education Shillong lempad engineer I madam principal jong ka patar kema model degree college kilawan banjungo ya kene ka college haki ar banai mensua. Kenang ban yo ben penbit penbiang ya jinot kambaro hapo jong kene ka college. Hakane ka singla don langru usodar jong ka shnong patrakma lembar gidi khot ka executive committee. Kane ka college kan sedang no ban aye ki form nak benta ka admission nadu mentau benai jemang arajarar pusan bat ya ka kelas on sedang hadin ar benai AA. Kum ka jing sedang ya kane ka college on sedang shwa da ka art stream. Ki subject ki kentup ya ka English, ka Khasi, history, education, bat sociology. Kane ka college ka don ru ki hostel nak benda ki kentai bat kumju ru nak benda ki shindrang. Kane ka college ka don hajrong jong ulum hakashnong patharkma ka don kumba kilometer duna IA nak surok ba. Don artili kilinti ki bapen yeso syakane ka college kawai gade ka barung najan ka yau patharkma najan ka ying jong iba en karmalki sodar bariam jong kashnong patharkma. Kabala ban poi bej syakane ka college. Kawai pat kalinti ka bapen yeso syakane ka college kalong lang ba ka surok ka balik syakashnong nang wa mauleng. Kabade ka surok ka bakhamsuk bat ka bakhamba ban poi syakane ka college. Kajing pli ya kane ka college kalong shisha mau jam bakrau sya ka jing nang jing stan. Kabala ban wanra ya karoi ka par bat ka jing kala jong ka dong ka tha nyri poi semni bat kumju ru ya kari poi district. Nakadau pemdon ki jaka pule ki babyang ki babun ki samla pule ki lahap ban chusange no hadian bakila pendep ya ka kelas 12 namar bom la kwat ban le ki jaka sor nakadau bakabun ka jinglot. Kerman bada ka jing pli ya kane ka college kan penla ya ki ban beteng yi jing pule jong ki ban poi syaki kerdan ki bakham syajrong. Kane ka college ka don ka jing jingai kumba 40 kilometer AA naka bordar Assam. Bat ka don ka jing jingai kumba 10 kilometer AA naka sor nongpo ka bade ka nongba jong ka district. Kumju ru ka jing jingai kalong kumju wat Shamairang ka bade ka headquarter jong ka Eastern West Khasi Hills.